Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Marsenyo jengtip bau Pope Francis ula khlat no ka Sarkar India lembaga Ministry of Home Affairs. Kala penmi ia ka jengpen bena kata hagajuk ka sengi ka arpuai terik uyayong arjar arpusan ban pentip ba barok kawai geri India. Kan yam brio na ka bentar lai sengi kata ar sengi kenti haka arpu ar bat arpulai terik uyayong bat sashi sengi pan haga sengi betep yo Pope. Hagini gilai sengi kilama jonggari giba penher ha barok ki office trekam ki dei ban penhap siteng bat barok ki kam sngubha jong ka Sarkar dei ban pensenge lut hagini gilai sengi bala kedau. Kam hadien ka Sarkar Meghalaya ru kala penmi kum kani hi gajuk ka jing penbena. Kum ban supen kan mau ba ka Sarkar ha Delhi kala bu sengi kam menshwa ban pelaj paj ba menta ka sengi ka arfu arterik uyayong arjar arpusan ya ki laispa life hoteli ki bus electric henrei lapen sange no ya gane ka program hadien ba ka Sarkar India kala penmi ya gane ka jing penbena.